Pak perlai opi tentu thịt băm con nong đẹp tè chim mòn apat vai ong ai au pak dei kenyang yo. Pak ini i at kemo i len kemo ti perkaya kenyang la atli. TV Pak bahas fau ai bambi kon pi pak demit ne. Kublai shibun kublai shajar ngu ya pi baro kumba pilai uya kan video hakini kisini minta ngilap shibun kijing bam ki balak du bat kijing bam ki balak snio bat ki balak bam kenyang balai ngilap barabuar kum kini kijai jing bam namar hakini kijuk bisnes minta bat kijuk perthei ke balak he bat ke balak yar kinom la syu ban pendap ya kita kijing bam dong ki kena ndai ki pendon kam biang da ki ju hi ki jing bam na ka jing pendon kam jong ki ya ki ju ki jing bam ban recycle la ne ban sna biang ban penthamai biang na kata kadau kini ki kenyang ki yo ban bam ya kini ki jing bam kam tam le kini ki jing bam ki bathiang ki balong kum ki biscuit ki coklat ki kenyang ki kloi ba ban bam ya ki kum ba pilai ya kan ka video ki don arteli ki kenyang ki babam ya une jing bam bathiang ki don ru ki peleng ki bapuan ba hakine ki jing bam go ki para ki handman ki long kumi ki long kpa bat ki pai ba baro haswa ba pentit jingbam lane ban ai jingbam ya ki klung ya ki khna to da pej ba bat da pliet ba khnang ba kin lai na ki ne ki jingbam ki basnio ki bala bam khnyang bat ki bala don khnyang namar ladang shu ya ki klung ki khna kim tip ba ki ne ki jingbam ki don khnyang ne em bat ki ne ki jingbam ki la snio ne ki dang ba ngaken tu ya pi baro ki pai ba aswa ba pen ai kino ki jingbam ki bathiang lana ki ba pisu thiet na yo sungba pej ba bat sa ai pat yaki singa ba share ya kan ka video shiki ba yeng ki ba sem jongpi bat shiki parlok ki para jor ki jongpi kanang bakin tip bat bakin like na kan ne ga jing snio haki khun ki kiti ki jongki kublai shibun kublai shajar ngu ya pi baro ki baju kersian barabor hakan ne ka channel Pak perlai opi tentu thịt băm con nong đẹp tè chim mòn apat vai ong ai au pak dei kenyang yo. Pak ini i at kemo i len kemo ti perkaya kenyang la atli. TV Pak bahas fau ai bambi kon pi pak demit ne.